Tangin om roi kejing roi, nri supa arpo ma, mental ajan ke Christmas nggak menroi kejing roi Christmas. Hanong rit nong ba jing win ka kiu, alor kilum ru bat kithem, ka khu bo jing suk jing kmen shu briu, sawa jeng ba je Bethlehem. Kiwan lam jing kmen min simbas yang ya ki baduk kas pa ban shem don jing im yu bab yang ki baji bat yang Bethlehem baji bat yang baji bat yang Bethlehem baji bat yang Bethlehem akari ba itenat sya jingai kaku berbab hati pinshem hajing tengshan kastep ba pernai riu baji bat yang Bethlehem jat ben riu baro kiak men lang kiar wai ki jing wai anthem tang shukin mau jing sawa babang ki baji bat yang Bethlehem baji bat yang Bethlehem baji bat yang Bethlehem kisawa halor kilum kithem ki khot snom ha ben riu baro sha sheng oi hanong rit Bethlehem yu kulung jisu ban wan jngor jiu nom bat halakarta sul ngau tenat kiasa lem sau dong per thei ki snow jing sawa ki baji bat yang Bethlehem baji bat yang Bethlehem baji bat yang Bethlehem ngi pidang sengopai piki para bangit baro ki balawan na jan bana jengai haga kerteng ka jong Jesus Christ unong panembe je mara ka jogopon ngi ai kublei na ka banta jong pie ka ne ka por ba philele shitom kat bala ban poi she ne ka je sanglang hapo ka jing ka bakentang ka jong trai don na pidang jong pie ki bawan kam jengai ki bahab ya na ka jan ki haban wan na ka kalila jong bat kum ta ter nrekat ni ngela ban ya don hapo jong ka ne ka jing made kala long shisha ka jing ai men sim na ka banta jong hi ka ni ka step pangin yo ban syakri yau jisu unong panem be je jong hi tiga de ka por ngin yo ban stang no ka ni ka jing syakri jong yo turai ngin ruai ka jing ruai ka ba sauspa saupusan ka jing ruai ka ba sauspa saupusan don jing ruai ba thiang ba habaneng ba angel ki ruai ro ke de jeng sau dong ye ka khet ki ro yu kon lang brot ka kerteng ba thiang kon lang brot
Kiro kibalasus pa kiangela beneng bakim nang kilengo kisupetsa o jingruai antem batiang tam hadonu kibalai doj anda markmat ngin iujis yutrai ngin yero bom jiukot show tungin ruai ngin ke jingruai de kadonot baro ngin pelejimot ikit khat jong ke jingruai kibalong ke kupor na ke bantai jong i baro hadir ngin ke jingruai ngin soban khat yai ba ibi soton yen yo ban wan hang ni ban pulin ke tien ke jong blai bat ban pen kan tang ni ke ji seng ha ke jing tuai ngin yer wai lang de ke ba jeng ke jing wai ke ba saus pa sau pusan don jing wai ba thiang ba habne ba angel kirwa yaro Kida yeng sao dong ya kake Kia ro yu kun lang bro O jing wai an tem ba thiang tam Ado nut ki ba lai tun Onda mark man ngin in yaro bom jiu kuchu Iyo so jing ruai batem mai Na kiriu kujong ublei La persadu men simbakut Na cacing iru kasih O jing ruai an tem bat yang tam Ado nut ki ba lai lun Onda mark man ngin iyut rai Ngin yaro om jiu kuchu Jing sawa jom ki kanan kiu At bakis nem ki nang yan I jing ken utse yon babang Ki arot ki ba yolan O jing ruai an tem ba thiang tam Ado nut ki ba lai lon Onda mark mat ngin iyut rai Yaro bom jiu kuchu Ka gerteng ba thiang kun lang bro Iaro kiblat sius pa I angel habdeng I kimnan I lengot kishu betsa O jing wai an tem ba thiang tam Ado nut ki ba lai lun Onda mark mat ngin iyut rai Ngin yaro bom jiu kuchu Jing ruai angel breng lanang kra Bat ngin kalong baritan Namar girwaya kaburong Enrengirwaya kasnam Ujing ruai antem ba thiang tam Ado nut ki ba lai lun Onda mark man ngin
yaro bom chiu kuchu abangin sapot lang hapne sau dong ya ka khe ngin cho o kan no ching pe la hang ta ching ya ro chiu non kan lo o ching vai an them ba thiang tam ado nut ki ba lai lui anda mark mangin iutrai in yaro bom chiu kuchu Swaban pernah ke jing duai ngen pulih katuanen ke tin jong pulih ke kam jong ke apostol kalau nong ke pakat way ke dekot ke pakat kendai hadu arton riu kita ya ke berpensak mageleng namar ke jing jahan kabalami hadin Stefan kira lei poi hadu poi niki bat Kypros bat Antioch di kila yalap ya kita kaktin hanu Henry tang hagi diuhi Henry ladon naki kibriu kibana kai na Kypros ban kirini kiba haba kilia pois Antioch kile kren hagi krek ru kida yalap yau jisu ubo try bat kakti try kalau lembat ki bat bun belin kilangay bakilawan phai shau try te ka jing pen mana siap hang jong ki kalapoi syaki skor jong kabalang kabah Jerusalem buat kilaya pha Barnabas bandai hadu Antioch ubah haba ulpoi bat haba ul I ya ka jing ai ka jong play ula sok men bat ula kentu ya ki baro maka dak jing muskem kada nun kin sno how try naba ulalong upriu ubha baru badab dong mun sem khoi badak jingai te chibun ki upai ba la peniso how try te ki ulangai te ulalai no shatar sor banwat yo sol badana le sem yu ulayalam yu sha Antioch kila jeru baparo sisnem kila senglem bat kata kabalang bat kila hekairu si bun upai ba balkhot Kristan yaki sunran banukong ha Antioch tongen krem kinduai nyayu yame kukun rahat pakodor bamel penlaying ilang banwan hakri ying kijome Ngirio I yakini jing tho kibala tho hadukan no ki syakri ki me ki I ki me kila treasure hem haka kam ki me ban malam ye sibun ki man sem ko dor sem ko try ba kum tar ki jing treasure hem jong ki percaya kali I bagara tip bakini kilang ki jome ko pa yarabi nilang baro ko pa bangi habngi don hakni ka balang jong play bangi namsa kut ha yong Kristan la kerteng balang Henry I try Ingai babarong ikwa bangin I bangin long ki khun ki jong me ko pa ngim kwa wai wairun na preng ki param ngai ki badan hakane ka balang ba onong ki khun jong ki wai phat Henry barong ikwa bangin I ba ki param ngai ki badan ka balang ki jong play kin long ki khun ki jong play marta om tang bangin don haka kerteng balang ku try yera bai body ngirang baro kum ki Kristan bangin sautho bar bangin long ki priu ki ki kli ki kia yala ke yong im hak je lenti jong I hak ne ka perthai kan bang sa mela sha ya kan coronavirus ka kalawan hak ne ka ribi jong I but ai ba kan ka jingwan jong ka kan pen kendet ben rew ye si bun ki man sem ko dor ki ba sakut hak yong lo makan dia do ko pa ki ba su don tang hak kerteng balang ndre ka ka no jong ki ka jangai na mem namar
marta mem kwa atrai ngiru ngim kwa banyo i ya ke jing long jing im ko kum kata atrai kuma meru mem kwa ngiru ngim kwa na marta ngi karpat ya ke jing snai ko me ko trai ba men pha yaro jong mon sem ko me ba men ai ya ko bor mau shekri me ko kanran ba kan long ke jing ke su thia ya ki to baro ke dang dan ke jing yo thia henre ngi mir ti ba mon sem ko me ya lai lui ba nang ya rap ban pensan cha prang shakmat ya ki parangai baro ha ka balang ki jengker khu ki kamba kala jian ka por ki jeng trai ki ba phlang ki me kala don ka phlang ha ka phlang bat tumta tete ma me mana ya trai atrai ba mana penjanai ya baro ki parangai nim kwa atrai ba manu na pleng ki parangai ban sakut ha ka no yong kan jero ban sudan ta ha kerteng balang henrengi angnur ni trang ni pan bon me ba men phayu mon sim unong ya ram jom me ko trai ban lorong kan lemat ki wei pe wei ba baro ngin long ki khon jom lei ban bangin sio ban ye sem lang ha ka ri ki jong kurom onda ha ba kata ka por ka samai ke bau trai un so wan no ban ye sem bal ki ba ye ki ba thoi ngin lei ban ye sem ba u ha ka ri jong kurom ha ka ba ka jing ko dit kan nam ran chu ba ki jing ku sai hang tak baro ki la wai bat kum tayarap ai bor ingi kum ki parangai baro ha ka balang bat ha ka ri baro ka wei bangin long sisya ki krisan ki kli ki kia namarta try rap ri gini ki frontline volunteer na kam tra ban le persya ya gini ki jai jing pang ai ki jing start ki me kiru ba kiru ki no ban train na ka banda ban pendap hok ya lak jong ka kamram ki ki ba ka jing rap ki jing pen kia ka rong ki jome bat ai ba ka ni ka coronavirus kan could no ha ki ni ki khendet singi ko try ba ka jing trai ba phla ki jome kan long men map ya ki jing tu na ki riu ha ka ni ka ri bi jongi men isnei ban men pan men pha ya ka bor ka jing map ya ki wei pa wei baro bat men pla ki ki na ban e me bat ban chakri me bat ban lai ka mon ki me ko try ha ka jing em ki jong ki bat ba ka ne ki ya jing pang kan nom la shu itu kita kelak kemun kita perang yang try Yesu kai selamat ke jong ki ka teng sain ke chaplai kini ki jing pangkim la banwan ha ki priu jong ki ba bat ya ki nong khun blai papuran marta ai bor ya baro nang ni sakman ba ki khun ki jome ki ba e ji me sisa kin long nang job ha ya linti jong ki em ki ko try ha ka teng Yesu ngai ti ban ki pen kentang ba baro kupa các tibran bor yang Yesus nong Nazaret kan lorong kat lem ki bangai hakan ka balang ba ha ka riba ko wei naru menta ba la kata amen Kidon kat tu kat ne ki jing pentep kan ka por kerpat ya phi ban sngo ba ban sha skor kaban kong law kerpat ya baro ki parbaget bakin ya shim ya ka Bible reading card ka bamot ka jing pule Bible baman ka sngi nakabantau snam arpo wei ya kabla bu hang tai ka jaka tho kerteng ti sngo pha ki parabang baro shap hapin mi sngo pha ban shim ye ki Bible reading card ki badan hang tai jaka tho kerteng kabar ka advance Christmas ka jinge sang samla ka long ka khat pratrik December arpo ka por lai shiteng janmet na khot sngopa ya baro kat ki bala banyawan kini galong ka advance Christmas naga benta ka jinge sang samla jong ka balang ha ka khat pratarik uni banai December arpo ha ka por lai shiteng sngopa ki samla kin kan mau kin ye we ya ki para samla baro ka balai ki wei kui pat ke jing pentep kat kum ka program sngopa ban pet ha ka screen ka bala bu hang ni ba pentip naga benta ki program ka baka balang kalapan kre ka weipan naga benta ka jinge sangdong umpling kan don ka jingelang pajba jong ka jinge sangdong umpling menta ka sngi khat laitrik khadar arpho tang shuai ka ne ka jinge sang ka bachipho baje hadin balawai ka ne ka jinge sang kan don ka jingelang pajba jong ka jinge sangdong umpling te sngopa ki parabang baro ki buan umpling penyoban ya dan lang hakane kaji yalang te kan nigalong kaji pentip ka ba nakabalang ngin sngopa ban bu jingken ma bat banya pendep ya ki program baro hakane ka por ha sha bangi yo sngo ka tien ka jong blai tongin shakri yo try da ka jing dwai komba julong ngi shek mau haki jing dwai nakabenta ki parbange bat nakabenta kino ki jingdon kam kabang ye i hakere ki sngi kabang dwai
Tingimla ban sibon ki jing duai ke por. Ar banta ki mat jong ke jing duai ke badang kong. Tungin ai ngu yo blay ke step kat ni pila banewan ki samla ki long ki me ki long pa. Ban syakri yo try. Ngin ai ngu yo try ulah dan kat bat ngi ha ke tio. Bat ha ke por ki bala ni no baro. Dan preng jepi ke du sibon ke jinge. Dan preng jepi wam pala ban poi si ke ji seng ban tapi don hang ni. Tungin ai ngu yo try. Kabar tungin duai ke por kum ke balang. Bau blain plate du ya ke jing syakri blain nang di syakmat. Hoi ke jinge kan don. Rai tungin duai ke por bau blain pen sange weng no. Ya ke jing pang kobit kat kandai bangi ong ke klam. Kat kandai ke bangi i ke bala tre boro jan ki ke snem. Di nang ni syakmat tungin duai. Bau blain kudat no syirut weng no pendu pendam. Pon ai ke jing syakri balai lu yau blai ba em badon bor. Hakani ke state ke jongi wat haka rindia wat keleng ke perthairu. Tungin duai ke por. Bau pelai yang i nakani ke jinge baro ke balai tungin duai ke por. Hapadeng ke jinge baro ke bangi kandu bangin duai pen klanya ke jinge ke jongi hau trai. Bangin am syapting. Teng-teng i don ke jing syapting tengim la syuban duai. Hendai ke khot ipi ke por tungin duai. Boleh pen klan bor ya ke jinge jongi. Bangin la ya ban yele persyai ke bor ya ke jing tom. Bangin di i ya ke bor ke jong play. Nang ni syakmat tungi duai ke por. Atrai ji subakoro bi i jong ke por ngi ai ngu yame. Nyoban wan ke jing ke bakantang ha ke step. Kum ki khon ke jame kat ni ngela pendap ya ke jing mane. Rangkat bat ki long ke me ke long pa bat ki samla. Trai ki dang don ki wei pat ki khon kena ke ma ban wan. Try bet kitu ki bala no temen kim la banwan ha ke jing syakri lang. Ki ba dan ro ke ban ke met ke bam khlai bam syak ngi duai ke por. Ji subet ke bas ngau ngi dan hang ni. Bangin yo ban duai na ke benda ki wei pat ha ke por. Ji subak ko robe ngi duai ke kalamat na ke jing ke bangin mat ngi le kandu ha ke snam. La bon teli ki bnai ngim sim yo syu ban syakri lai do je me ko try. Bantang ke yo ban wan ke jing ke bakantang. Try ngi duai ke teng je me Jisu men penduk pendam. Yau ni kenyang jingpang COVID-19 bat yang ni ke kelam nang ni syakmat kanom dan bolsyu baiki ke bangit ken yai duai hakan ke por bahkan ke rigi jimet polite no nak keleng ke perthai dan penduk pendam ya ke ni ke jingpang ko traji sebe ngin lai lo ban syakriya me ban pla ban sakhi ke kerteng ke jame ko trai ngi duai ro ke por na ba ke jinget ke bangit kendo pen klanya ke jinget ke jongi bangit am syapting wenga trai kita baro nangi ko ji sebe Yang ban job ya kini ki bor je ke jing ki bor je ke jing dom ki bele persya ke jingem ke jing ko trai bi kom ki bangai trangi duai ke ke por ngin pet shemo Jisu nang pelang banong penjanai ke jing ke jongi ai borengi bangela balong kinong job am kinong sya job ngin job ke kerteng ke jemo Jisu ngila duai ke por ngila pen kentang ngila ti me kelebat ha ke kerteng ke jemo Jisu no pengi duai amen amen amen. Kabar tungin duai ke por nak benta ki parbangit ki papang ke basitom. Laringin itu ki ketengkiran si bon noinam tak por tungin duai kelum nak benta ki papang basitom. Ki badon ki jingpang klong snam ke jingpang kalai ke jingpang TV lene ki wei jingpang ke bangi kando akan ke por. Nadu ki kelong ki kena ki teman kerang ba ngin duai ya ki papang. Ki badon hang ni ki ban ki ye bat ki badon haki jing ke jongpi hang no pi ki bangai tongin duai nam tak bapang na pedang jongpi ke ke por sang ba ban ra ke ti ban yatho ban duai nam tak jing sitom ma pidon sang ban ra hoi ko be sibon ngiran sibon ki ti bangi ra ban yatho how Jisu bangi don ke jing sitom haka met ke joi yatho how Jisu kabar tongin duai ke por Bau tuan wan jiwa i ke stem un krending ila baka kubor kaban aiman sem yang i bat kaban long jingkur khu yang i ban nang syakri yo blai khampa nang ni sikmat u syakri jong tram long e ai bo man sem ko jong blai un yo ban krending i ke stem ban ngin mi ne ke jeseng rangkat bat ka tin ke jong blai ban ai bor aiman sem yang i tungnya duai ke por try Jisu be ke por ngi duai Nagab na kipapang kibasitom ko Jisabe. Kibadan hagan ni kapor ng ilara kakti ban yato ya kajing pang kajing sitom. Badi kibahaya nga sam ka jong yatray. Badi kiparabangay ka jong kibadan ki yeng ka jong kibadan hospital.
nadu ki kelong ki kena ki temen kirang ba baro ku trai ki badan hang no trangi dwai ke kerteng je me Jisu bam dan ki pat ki bor ke jingpang ki ban kam krau ke kerteng ke je me Jisu ka kerteng ke jong Jisu ba panem ka kerteng ke jong Jisu ba pan kia trangi dwai ke kerteng je me Jisu weng lo pan khuit par ya ke jingpang na ka met ki par bangai ki ban ki yeng jong ki bam yo shi ban wan se je seng trangi dwai ke kerteng je me yo pan kia ya ki ko trai bi tribe ya jonga ka de por ye demban ge dwai me ka ni ka klep mar nam na ka ni ka por ka jing shakri ka jing mane jing ime bangin mi na ka ni ka seng ai ka tien ka jome kan krending ni ka por about shakri jome pan slaido man sim ba khoi ka bor ka jome ko trai bangi ka ba shong ka ni ka jeseng ha ka ni ka jing ka ba kentang krenang ilang baro man sim yung ay boring ilang ka tien ka jome bangila ban mi na ka ni ka jeseng rangkat ba ka jing bam ba ka jaman sim ka ba demon sim man ay bore ka jing ngai ka jong ko trai kamba nang ningen shakri me lorang kat yaki ba shakri me hakim mane jing mane ki ba per haka nong ba shalong ba nong kandong hang no ba ki don ngi dwai ba men lorang kat yaki pulpit ba per ban sai ka tin ka ba khoi ka jame ko trai ngela dwai ngela it ka ne ka kalaman yang ngi ki badan haka ne ka por to kranding ina ka tin ka ba khoi jame ngela dwai ngela pan kan tang ya ne ka por haka kerteng ka jong Jisu amen amen Tekan ni kapor nga sababan kot ya shakri jong try I pastor Bakraman nong plo yan yo ban ai ka kupor na kaktin ka jong blay ko mangila duwai blay un ai sai ka jing bam bakan jaman sim na kaktin ka jong uhagan na kapor blay un yo ban karku yangi la penriam itenat ya kayeng mene rangkat bat ka jimut ke jing perkat kamai pen kre ke donor ke jongi ya ka jing wan jong Jisu syakane ka pertai ka ba ngi shakri yo blay ha ka si Christmas bagini program tersiter ke banayo ban keren ban pelek jimut ke jing perkat jongi sepang kata ting sim kene ka kabui ka ban ai kublay ba ka Christmas ke basuk ke bakemen ba dusnem batamai o bandap dari jingkurku bang nya koi inya kia nam ta jong pi para bangai bi barok khoi ha te utrai Jisu wan raja ai kubleru na ni Kholsroy Bible College ha ka ba mtau snem ngai kendo shibon ke jing kumba barok nya tip lang hadu mentang patla ban long kelas ngim tip lanong ila ban pawan ya ki students na kaleng sodong kana North East ki jongi ban jala ka jongi ban wan campus nakam dagi kelas ni up ya ka jing pentip na kaleng jong sarkar ban pli ya ki college kamtam ki jaka ki ba don ki hostel bagi students ki habban shong bansa ha ka jo ka jaka te khuble shibun problem nam ta ka jing duwai jong pi na ka banta ka Bible College ki jing duwai jong pi nam ta ka mission board ba ki wei ki jing trekam jong ka balang kamtam hau no snam me kendo shibon ki jing te khule shibon ke jing rap jong pi na ka banta ki jing non kam NBC kamtam na kamta ka library and research center building ka ba ngila raise fund ha ki por menshua ki balayo ya ka ban te ka ne ka building ndai dang don shibon ke jing don kam pisa bang dio e ka ban siudap ya ka jing tray ka ba ki prab ngai ka bala pen tray ya ka ne ka building kan mau benang ikit hajing duwai bat ngi kaliang kino hikai ngi sai pelong hajing duwai bor bau ble un keren ngi pra bangai bakin duwai jor na kabenta kan ka kam bat kum jo ro ban long ke basbon ni ka ban yarap bai kala long shisha kum tang i kum no ble ju ba hajing duwai jungi ha ka ba tang na ka balang ji no thamai ngi shibon ngi pra bangai ki bala kener ki ti ban yarap nam ta kan ka kam ka ba krau la da ka pisa lane da ki tiar de ki jing ai ki ba per ti khble shibon na ka banta jong pi ba khble shibon nam ta jong pi ki bandang yai ai ro bana ye kershan ha ke jing duwai ro ngin sayo ye ki khubor shapang ka Christmas sa ni ki yo ki banwan hado ka si Christmas hi ti ha ka ne ka jing seng anda ba ngala pedam ha jing duwai
Bat pan ka jing lam ka jong blay na ka benta ka kubor ka bangin yo ban ya sama pedeng jongi kam de ka kubor sepang ka Christmas andre kene ka kubor ka badon na tu ka benta ka pio sngau bela pule ka ketien ka jong blay na ka kitab ki kam ka apostol kalenong ka bakhat way na itu ki khot ki bela pule ka khot ka bakhat khandai hado kaba arpo hendreo. Nginya pelai hijumur kiju perkat jungi halor ki kato kan terligi benta ki badon ha kan ka benta juga ketien ke jong blay kum ke jing pusan bat mengin pe ke ke bau blay dan ban keren na ka benta jungi lengba kan ka benta na ka ketien ke jong blay. Langsung tu ru ba, ya kan ka jingseng ke jongi anbu ru ha ka YouTube, teng ko amnai ku blay namta jong pi para bengai ki ban yo ban pe ha ki ke jong pi ru, da ka jing duai bo blay yo ke ban kerku na ka banta jong pi, ha ba pi yo ban ya so lang ha ka jing shakri u blay, ha ka jingseng menta ka sngi. Pila yo sngau bala pule ke banta na ka tien ke jong blay. Kebaya tu ini ya ke jinja, ha ke jing tre ke kam ke jong blay, ha ke por bas dang ke balang. Kapertai ha ke spas nem ke ba iway, kata ke first century, ka ki palo da ke jing sir bat ke jing bom tikna. Ha ki ai baro, kumba ka long menta ha ke spas nem ke ba arpaway. Kam daya perthan, habang ipej haka history. Kam tam haka spas nem ka ba iway, haka ba lapen lengo ya ke jingjia ka baji hapo jong ka hima ka basan syari ka pertai ngala aban ong kata ka super power hatu ka por ka sorkar Roman. Haka ba lami ka kanhun ki breu ki ba kentai ya ka jing mane ya upatsya kata ka emperor worship ka ba ki khon ke rayot jong ka hima hatu ka por baro ki day ban mane ya usim ya upatsya ki kaiser tekine ki breu ki ba kentai ban mane ya upatsya ki ong u blay jongi u day uta u balayap halor jong ka dingpna balatep yu ula mi pat na ka jingtep baru kumno u kaiser u badawa ya ki khon ki rayot jong ka hima ban mane yu hawai ki don sigi wai ki blay ki baki ki bu ki mane kumno sngeu bakin don da u wei pat us na lord jong u ka jubab ya kata ka jingma kata ka threat na ka benta u emperor dai kajing penyap ben kajing kem kajing pensitom ben ya ki breu ki banot ban kentat ban maneu da ka basa anar pnai ki bat kum juru da ka ba ai bam yaki haki sing hakita ki jinge le kai gladiator dan ke por le tu ba lasa narpna yaki nong bot jong try jisu hadu ba om dan ding shu ban snading pna hadu kata ka jing le ben yaki nong bot jong try jisu kindet snem shwa bekin poi sharom kine ki nong bot jong try jisu ha ka jing shisha la pen shitom yaki la be ben yaki la kem yaki la thep yaki ha ying bandi kumta ki pet wer shane shatai ban light na ka jing pen shitom ben ki poi ka leng saudong ki jaka henry kat shabaki light ki athu shapang u jisu pios ngau bala pule nagane kal nong ka bakhat we ki kam ki apostol ndo wat khot bakhat khandai ter kita ya ki bala pensakma keleng namar kata ka jing jar ka bala mi hadin u Stephen
Kila poi seduk Foiniki, Kipros, Antioch de. Kita ya lap ya kata kaktin. Kita ya lap ya kata kaktin. Kita pelayau Jisu. Kita tu sepang Jisu. Hak Jisha. Ke ke baki le. Kadai kadau ke bala pensitam benyaki. Namar ba kimane ya uwei paru blay. Kumta haki jaka kibama. Kita ki hostile environment ke baki kiem. What lagi syak pensitam ben? But what hadu bagi syak penyabro? Kidon ka jing sengohon. Namar ki tips kam. Bala pendep ya ka jing temu jauh blay. Ha ka jing im jongki. Ka jing im kalak ban long ka ba lengkot. Kalak ban long ka ba jrong. Henry ka long ka ba dapura. Haba layok ban le. Ya ka jing temu ka jong blay. Ha ka jing im. U Jisu u im tang kumba lai pusau lai pusan snem. Henry ka jing im jong u ka long ka ba dapura. Namar layok ban pendep. Ya ka jing temu ka jong blay ha ka jing im jong. Te kata ka jing kren ka ya lam yangi. Sya ka jing keli ka ba pilak bandon hai jemut jong perkhat jong pi. Ka ka jing temu ka jong blay. Na ka benta ka jing im jong a. Ka jing temu ka jong blay nam ta ka jing im jong pi. Nam ta ka jing im jong i shimet. Kalau ka badun kam hadu kata-kata. Ladang ilak bantip. Ka jing temu ka jong blay. Na ka benta ka jing im jong a. Nam ta ka jing im jong i shimet. Yaki senran u Jisu na Jerusalem. Haki snem sau pusan edi. Hakabala jia kane kajing pensitam ben yaki Kristen hadin kajing penyap yau Stephen. Nakabenta jongki kajing temu kajong blay kalong bakin petwer. Nakasinong kajongki ban ino ikaying kasem kajongki. Yakatu kajing suk jing sain bagajing sotenat jong kaying jongki. Perkat lada ubleun sya kabakum kata ban jia ka jing im ka jongi bangin hap ban pet shinong shilong ngimla ban muduri kabakum kata hendrai kala jia bat na ka benta jongki kata ka diga ka jing temu ka jong blay namar bagila pet na Jerusalem shado Samaria bat shado Kipros tu Cyprus menta hakamap ketika dalunong ban hapo ka durio Mediterranean Sea. Natagila pet shado jaka bi ong tu Foiniki ke bamenta ka diga Lebanon. Natagila pet shado jaka ba ong tu ka Kirini ke diga we niki shnong sha tu ki benta bashatei jong kari Afrika. But nakitu jaka ke bagila pet ki poi shado Antioch. Antioch bade ka diga nongba kham shenang shu jong ka Lebanon menta. Ka hap po ka Syria ki por mendai bat menta ka don hapo Turkey. Bat ke Antioch hatu kipor ke dega nongba ka balai jong ke hima Rome ke banungkong ke Rome ke baar ke Alexandria bat ke balai ke Antioch ha ka jing de ba ke jing he bat ha ka jing de ba ke jing don kam kine ki prabangai kina bot ki jong try Jisu kila poi she kine ki jaka bat la pule na tin ke jong blai bahaka banungkong ki yathu sepang Jisu haki para jiu jongki dan regeron ke jipun ki haka ben sim jongki kumno sepang ki neki waipat ki gentle ki Greek ki bamdai ki jiu bat lai thu ba ki la sedang ha Antioch ban yathu ye ki bamdai ki jiu ru sepang u Jisu ki yathu ba u Jisu udai u blai u ba ki mane Om Deu Kaisar, bat ka report lang ba kata ka jingalap ka jong ki kalong, ba bon Berlin kilang ngai bat kilawan pai shau try. Kata kot ka ba arpaway. Bon Berlin kilang ngai ba kilawan pai shau try. Ladapi ai por si por ban perkat. Ya kata ka jingjia. Kalong ka ba kraw do kata namar. Banle ya kata ka jingle ka ba persya ya ka ain sorkar. Ngihaneng ya bud bahai ka ain sorkar.
pa dang mas nya dang be khop kat ka ba sarkar ka pa nya kongo namang im ha ka por ka bakum kata bat kam na don kata jingjit ka bang haban jit ka bai de ba ka yap im reina ka benta kini kinong bud jong try Jesu ha ka tu ka por kim don da ka we pat ka lenti namang ba ka jingjit ka long ban mane yo Jesu u blay u ba shisha u ba ki kisung tu lane ban mane yo kaisar u ba ki tip bo de taung breu bat ki la jit ka ne kan ti ka ba ba kata ka long ban mane yo Jesu ban ya tu ha ki parlok jong ki ha ki gentil ha ki Greek bangi mane yo Jesu de yo kaisar lang ba ki ne ki senran pai ba namar kim de ki apostol namar tin jong play ki tu ingi bagi apostol kisah ha Jerusalem kan bagi pajba lapen sekema ki kaleng sodong kalnong ka ba pra la thoi ka tandu khot ka basau ter dereng ba ki neki para bangai pajba apandon kam na ta ktien ba phin so thu ya phimut bagi degi pastor ya phimut bagi degi evangelist ya phimut bagi degi apostol ki de ki pajba leng ba jong ki lapen mi ya ka balang ka ba he hapo Antioch bat kene ka balang Antioch kalong ka bat sa jingkan mau ha ka history jong ka balang namar ki ka bra jiha Antioch kilong ba kraw hado kata kalong ba ar ngi laban ong ikjin jia ki ba jiha Jerusalem namar hane Antioch layo singaw bala pule ada bala mi bon ki pra bangai ka poy khubor se Jerusalem ki apostol ki pha yaw Barnabas uwe ni ki longpa uwe ni ki rangba u breu u badap daw mensim bat ke jingai ong aktin ke jong play ke balong lem pi ke rangba ke long pa ke long kumi hangane ka balang ke jong hangne u le chata bat ke lapen dabi u da ka jing kemen ban yo i ya ka jing ai ke jong play ke bala jia ha Antioch ke nong ba ka balai ha ka hima Rom ha itu ipor anda ha bolu i ke ta ka jing kraw ka kam ba ka jing bon ke kam ban trei u le mare no Shatarsos ke jaka ka bajengai kum ba arspa kilometer dona na Antioch Shatarsos naklet bini tu ipi ba ka jingai na Jerusalem shi Antioch kan dona khandiat ya ka praspa kilometer plus minus tamai pe ha ka mam ulai Shatarsos le khot yo Paul baru Paul kan de ko por dang samla ba pikan mau ha ka por balan them mau Stefan la itu ba kini don longlen them mau kum ka sakhi ki ban bu ki jain jong ki hakajat jong samla ubade usol udang samla hang ne podang udang khanrau dang khlan ba walau long bala pule ba bala nang la start ba teki wan hang ne Antioch bat la yo singau bala pule ba ki sa ha Antioch ya ka ban hikai yang ni para bangai kini ki dong bot jong trai Jesu jen hado shisnem but they hadin kata shisnem bagi sa hang tu anda haba ka balang ka duwai rengkat begitu ki rangba ki bala nyau kerteng tu ku musimon but way na gitu ki rangba ba kerteng manain ha ka we ka por se thu khanai pi shapau manain maro no manain ngitip menta na kini ki kot history jong ki jeu kita ki Talmud kita ki Mishnah ba uday uway na ki nong sanshar jong ka Sanhedrin uba ino hakpo ni menta lam nong kum Chief Justice uba ino yang kata kam ban bot yo trai Jesu petwer nata po shedo Antioch omday tangi ba bij bathem omday tangi ba duk omday tangi ba duna ka jang start ki ba nge yo Jesu ndrei ki ba hakli ha ka sanchar khadaru ke lange yo Jesu ha tu ko por kumalong upol namar hadin ka to kan snem de nakane ka balang la commission la pha yo Paul ba yo Barnabas back in late tray missionary Sakaleng sodong jong ke Asia Minor bad hado kari Europe ro. Kalong kajin jia ka bakraw ki bala jia lang ba ka balang. Tira dangi ya shishu kendiat kam shadin ku bala ong menne kene kajing pet wer ki senranu Jesu. Kala sedang na kajing penyap yau Stefan ha Jerusalem. Baswa ba undkut mensim. Habala len tem mau yau Stefan. Ola yo I ya ka beneng bala pli. Baru layo I yau Jesu ba u yang hakakti ka mon ke jang u blay u ba ukpa. Bat ulayo iru ya ki kiba umla khlem na pla. Ya kata la tho hakal nong ka ban nyau kot ka san pon riu bat kot ka ban riu pau.
ban ai ke ni ke jingkren ban ong atroi wat theo haki ya kan ne ke pop bat hadin ba Stefan ula kren ni kita kitien ulat kut mensim te nak benta Stefan ka jing thmu blai ka jing im jung u kalong bakan kut siteng por kumta te henry na ka ne ka jing penyap yo Stefan ki prab ngai ki poi keleng sodong hadu Antiok bana Antiok ka penmi ya katu ka jing ka commission ban pa missionary ngilam dong sya ka perthei hi barok away lembau Paul baru Barnabas phinem ki jing jia ki lam long jing jia ki barit teteng ki lam long jing jia ki basniu hakmat jongi ndrei haba ki jia da ka jing thmu ko jong blai ngiyo i ya impact ka khra hadu kata hagi por ki bahadien yang i henong thmai la sedang i ji sang khna la sedang i sang samla bad hadin kata si yo ka jing sang dong badin kata yo e ka balang ka bahe kan ne phinem ki jing sedang ki barit bat ngi songu yu blai ban ya thoi phi ngam songu e ban ya thoi kata ba bun sin ki ki ba khrau ki jia na ka jing trei jong phi ki riurang ba ki long kumi kun samla ki balong ki para bangai paj ba ngila madong bon ki balang ki basdang na ki paj ba den dalami ki para bangai sa khot ki pastor ban pendap kumba kebang i ki bala jia ni por mendai ke ai ke ju thumu ka jong blai na ka benta jong am menta hakas pas nem ke bar huwe ke ji thmu ko jong blai na kamta jongi i wei pa i wei ngange ba blai don ke ji thmu ko ba kraw na kamta jongi i wei pi wei tang lada ni ai por ya kaban yet ya kaban pedam lade bat ban pej ngor da ka ba pej na ka tien ke jong blai ha ka ji de bon ke jing khot ngi bangi long ki nong bot ke jong u na ka benta ka ne ka por ki para bangai hakas pas nem ke ba i wei kila pendep ya kajing temu ko jong blai na ka benta jong ki da ka bagi syak kem da ka bagi syak pen sitom ben bat da ka ba syak pen yap ha ka tu ki kom ke bang le thu te pra bangai ka wa pen thu phi ya ka ne ka bang sngau ka mensim jonga ba ka ta ka long mentala de ka por bangin sedang no kom ki pastor ki evangelist ban kren ban nom i no ban kren ya ka theology of suffering nama ka prosperity gospel kalapan sa priang hadu kata ya ka jihikai ba ka jilap ka ba pelong ki begin singau ba bang long kistan ngi cholong aram be ngi biang be ndong sedong ndai ha tin ka jong bleng yo i ba tin jong bleng ka ong da ba shai lakhot yang i om tang ban ngai hu hendrei ban sha sitom ru na ka benta jung u ngim tip ki ai ki sitom ka bangin sha ha ka ne ka spas nem ka ba ar phuwei yo ki ai ki bala je ha ka spas nem ka ba i wei kam long ai ru em ban yanu jor bat ke jing jar ke bangin sha hakan ke spas nem ke bar puwei la de ke por bangin shong shis nem ne palat ya kata ko shong Paul Barnabas ban pen kre ya ka balang ha Antiok ban hikai ya ka jing shisha ya ka jing thmu ko jong blai haba open imingi khanang bangin la ban sha ya ke jing jar ke bangin ya shem hani por ke ban wan khanang bangin nam du ya ka beneng kumba ka long ha ka spas nem ke ba i wei Kejen jar ke bagi prabungai kila haban sya na ka benta kata ka bagi sngotu bagalong ka bagi day banle bakata kalong banom mane ya u kaisar henrei ban ya shem dalade ya usim jong isim baru try jong try ubala yap halo jong ka dingpna bat banle ya ka mon jong u ban le ya ka mon jong u la ka jrong ne ka lengkot ka jing em u kaisar ha ka spas nem ka bar huwei jongi u pau ha ki dor ki ba per para bengai ula ban long ha ka dor kum ka spa ka jing ya be spa ha ka ne ka por jongi ngiyo i ha ki national news sang international news ki bahado bagi beliau kim saliasyo banle ada kilat barok khoj ban lom spa kajing mane ya kaspa kala ban long u kaisar ha kaspa snem ka bar huwei kajing ya be na ka benta ka nam ka buram bandom ja buram namar dah balle ki pop ki bakrau hab ban yada ya ka buram mano syu ban kala bamut mano ban le pla
Nama kajing dawa kajing long Kristen ke basisha ban penbej kajing im ke baide ke gospel kalong ban habakalam mod de ban pla yaki pop barok ban penbej kam de ke basuk para bengai ban penbej la kajing im nama balai ikwa ban yada ya kanam bat kaburam lajong u kaisar hakan ke spas dem ke bar huwei ula ro ban long ka teknologi lane ka no kajing brai bat kajing kerni kabala tem rau yangi bat ka bashim ya ka jaka jong jisu kala malong kano ka bangi kham sutanat haka jaka bangi pule ketin ke jong play kano ka ba to kajing steng sa lepat namaring pa bandu ya kata ka bangi subang Ladaki don kino kajing syate ke bukum kita kamu ngiladem kita kelalong ki kaisar jongi kat bagi prabengai haka spa snem ke banengkong kilasiu da ka snam ke jongki banle ya ka badai sya angan ong biang sahisin ublei utmu na ka benta jonga bat na ka benta jongpi kata ka opinion jonga Pila abandon la kajong kajing sungutu. Ublay utmu matanga shem baka jing tumu kajong blay na kamenta jonga. Kalong banom mane ya ukaisar. Kajing tumu jong blay ya kibriyo. Ikibaw la tau ka nakapertay kadon kajing day bat kabom jukut. Nama la tau yangi ulay ka mensim ju uhangi anda kajing im kakut siliang jo ka kajing tep syane kabeteng syawai pat. Pila lada kam long kumta balingnya jenjar kan balingnya pensitom de ban im hok im koi ban yai kan de kalenti kem sami thoi pila lada kata ka bang layo sngeu ko khubor kalong ka basisha kadon kata jinjia ka bajia kumne kata ka tengah jong tau we ubreu kan ka bom ngai belai ula khlat no badha ta ka sngi bakile ontep kayeng hasenda jong ka senduk yap jong tengah jong ka pagi kon hendrai sidrop umat rumdan karki pasat kalek kemen lek subha hado bagi lengok kini ki paralok bahaba hado keli ka kong kat utengah jong pi bala khlat no bamenta ka de funeral kumno phimla ban susi kumno phimla ban jaumat kene ka briu ko bamngai belai ka ong uneu bala yap ulong tangkum ka mesin ka bala do no Layap lakut, mdani mdan jitmu kalau tang ben enjoy life hang ni, kabadang im. Kumba ngi latho kitab Isaya kalong kabar puar, hakaba ublay, lengba onoi tulpa, ukren ya kajing kren jong ki brio ki bam sutu, kata kabaka perspektif jong ki ya kajing im kalong tang hang ni kapertai, tang hang ni kajing im. Namar hang tu latho kalong kabar puar dekat kalai. Ya ngin ya bam ngin ya di. Namarla syai ngelayap. Let us feast and drink for tomorrow we die. Kata ka perspektif jang kibriu ki bom ngej badon blay. Tenrei mangi ki balayo kalat bantip yau jisu. Ki balayo kalat puleh tien ke jong blay ngi sutu baka jing temu jong blay nam ta jongi kam dei tang nam ta ne ke jing em. Hoi ngi tre sitom ngi tre minot ban yo ki non kam ke jongi bat kat bang dang le ya kata ngin ken mau. Kaya kajing temu kajong blay nam ta kajing im kajongi. Baki egi bajia haka ne kajing im kajongi kakta ya ka bom jukut kajongi. Aingo yu blay kat kata kajing tip bangin yo aban tip namar bangi yo ya ka gospel. Kabenta ka baar ka bangi I haka ne ka benta na ka tin kajong blay baka ne ka benta ka baar ka long ban kam hadu kata ka bangi syem haka khot ka baar phosao. Namahang tu lai thu ka benta ka basyadin baong Te shibun upaj ba lapen yaso how try. Te shibun upaj ba lapen yaso how try. Kadekot ke baar posau. Haka jingalam jeng iba joy. Bat ki babut ter ki longpa haka balang. Lapen shlur ban bot ya ka jihikai jeng ka Bible ka ketien ke jong blay. Sepang ke jing long perap ngai. Lahikai yagi perap ngai ban sngauhun.
Hakaba ya ki kerteng jongi ki bau blay ula penem bau la sius pae la tho ya ki haka kitab ka jing em. Akwa ai pi bang kam kena kan samla ban singap bahai kata nga la khai nga slem hadin bala khladi ba joy Hendreng adang yo punya kendo iba amor yo sngeu ni gelong pa iba kamen shua ya ka jingken ke jing lab ke jing hikai juki hoi hadu mentaru kawai naki practice jungi ha ka balang ke jong blai ke de kata ka theology ba ngimbu register ha ki balang ban tho ikerteng jing pra bangai ki kerteng jing pra bangai ki de kerteng jing ki ying ke bang pen program jing seng ying Hendreng bandar list ya ki kerteng kum kita kidkot ki baron ke connection ba ka jilong dekot hang ne ba ka jilong dekot ha beneng kum kata ngimdon namar lapen yang ya kan ka theology ha kan ka nongrim jong ka tin ke jong blai ba ki bala yo jing pen em day u blai day u try u bala pen yaso bat u ha kata ka hima ka jong ba kita ki don kerteng ha beneng pet ke jing ruai jong i ka ba ndrus pa san phulai Haji Syah ngiruai, amde tak akan ngiruai, bagi ngiruai ro, ngiruai kata ka theology ke jongi. Ya ro you try ya la tho hanta ha kitab o kun lang brod ha buram ngan pau bat unong sius pa lembat kiriu khoi rengkat la tho ne em hab neng ha kisla bom juyap bat ublai bansa jingkan mau pateng hakari jing in badap la thone em hab neng hakisla bom juyap bat ublai bansa jingkan mau pateng hakari jing in badap hado pikwa baka balangkan thoi ke kerteng jong pi hakaboi ke barben jong ka ne ban thoi ke kerteng jong pi habneng kumbagi ni ke longpa kirwai ya ka jirwai ka bagi pen sngeu ya ka jihikai ya ka jinsisa jong ka tin ke jong blai ka bagi kingai bangi ngai baka badon ka me haka jing im ke jongi bangi yaksait man ka sngi ban yai haka ne ka lenti kim ban le shitam hadu ban misnam o tin ke jong blai ba onyo ban thoi ke kerteng ke jongi habneng Kaya ka belajar, haka spa snem ka banengkong, lajia kum tu, haka ba kitu ki bala lajim, piu kata haka nong ka ba aru, hadin ka jingalap jong Petrus, hadin ka Pentecost, lai hajar ngur ki kelak bamut, bat plot susu man ka si lanang kelak bamut ki para mengai, lapen baptis ya ki, baktin ka jong blai ka kena ka basyai, balapen yaso ya ki syau try, halakas ngi kita ki bala lajim. Prabengai wanam sya bagi wai pat ki jihikai kenya lam bakalai pi haka ji dei bat kane ka kam ka bakta ya ka yap ke im ka bai dei baka jing im bom jukut nyangu yo blai kan neng i don haka ne ka jing seng ngai bau blai don ka jing thumu ban yo pen kan mau ya pi ya ki ne ki jihikai bagi longpa ki la jit Wallah ki long ki baya per na ki wai kan hun balang. Namar anda haba ki pulei ka tin ka jong blai. Ba joy ba wall ba ki wai. Ki ong yen kedau ya ki breu shau jisu. Ngien ya lap ya ka jing light na ka pop. Kenang ba u blai open em ya ki breu. Ba u blai un thoi ka kerteng jong ki habneng. Namar hak wai ka por lawai habneng. Unplit ya kata ka kitab. Batang ki badon kerteng kata ka kitab. Kiba ujisu ha kata kajing bisa ong ipi un ong yaki ale torong te yo ya kahima kiba kupau la pen kre na ka benta jong pi kumno kiba ngai kiba la sius pa ki yo ya ka ne ka jing ngau scam bai ka kerteng jong ki la tho habneng ya ro utrai ya ka kerteng jong la tho habneng ngilar wai tu khot ka ba khat do jo tu jirwai u norwai shaman se mudan ka jing ngau scam bala tho ka kerteng ju habneng Tom tang in pay halaka jong ka donut. Kalau kum no ka donut jong pi right now para mengai. Hato pi don ka jis scam
baka kerteng jong pi kalau don habneng kum uba kum kaba la laj em kum uba kum kaba ublay ula pen em ula sius pa kumno kana ka machine hapo kumno kana ka mensim jing hapo kumno ka donut hapo kapasiau right now habang yo sngeu ya kana ka dekot na ka tin ka jong blay na mark ke bang kana ka por kalau ka bakia bon kam hadu kata-kata kapadon kam hadu kata-kata namar kam day namar haban ajing kain ki pastor ngin haban ajing kain ngi kren kumno ya ki prabengai ngi bsa kumno ya ki prabengai te ka ega bagi kren ka por kalong ka badon kam hadu kata-kata ubleu sa panjing kain nangi ladang im ya thu pi baka ne ka de ka lenti baka tien ka jong blai ka hikai ne kumno pi ong pastor mo ka de kata ka bang yalap kata ka bai ba joy sha ka wang mau sha ban thiu bagi long pa men shwa ki sha le ben hakane ka ri jongi hakas pas nem ke parpeu dam kone ke benang syudam namar bagi yalap ba ubreu ula ban light na kapop kasiti se nong rom ke nong ke bapra ke dekot ke ban nengkong ngalai pitang ke dia ke dekot ke ba yo I na kaktin ke jong blai kumno baka jingai how Jesus Christ ka aingi kata ka jing scam ya ka jing pen em kene kam de ka jing sngau kam de ka jing antat kene ka long ka ba shisha bat ka de long kat kum ka nong rem lem kum ta ka jing ngai jungi kam dan jing mot ki jong kristan jungi kam dan nong rem pe tin jong blai ki rom ka nong ban pra ka ban kong ka ong namar kata om don ka jing pen rem ya kita ki ba ha o Christ Jesus ki ba don ha o Christ Jesus ki ba o Christ Jesus dan ha po jong ki dah kata kalanti jong kajing kelak mamut kajing pen baik lah kajong kajing em om don shu kajing pen rem po kamen sim jong ki kiai man ka sigir ki kemen dah kajing kemen ba kajing aingu yo blen ba kitep ke kerten ki kala don hang ta benang kade kam de kajing sngau basel si akan ki poron shibon ki no ya lap ki ba kajing kren kajing hikai jong ki kita tang ya kajing sngau jong ki brio ban sngau hok ban sngau kwai so kia ban sngau biang ban sngau yo jing pen em Rek makin hang ne ka jing shisha ka bang pensyong nong rim na ka tien ka jong blai ka ba kum ne ngi de ben snguthu ya kata ka jong Kristan ka jong there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus gel nong ba shwai ka ne Apostle Paul ai tu ki jing batai ki arguments ha ka jing de ba ka pop ba ka jing trei jong ka pop Henry menta ya ki bahau Chris ang amdan syu ka jing penrem namar u ai ka jing punya per ya ka bor jang ka hukum ka bat te mrau yo breu ba bala ai hukum da ka ta ka jing thmu jang blai ba breu so thu ba unam la ban le da ka bor la jang ban yo ya ka jing penem ban yo ya ka hok ndek ka jing ai ka jong blai na ka ta ka da halo ka ta ka nong rim ngiyeng bala dangi la kala ba mur shisha la dangi la plang la pen be shisha ki pop ki jongi kami sim juga kasuk jai sama pulek e baktin ke jong play ke ong khot ka baar ka hukum umen sim so thu taktit da pareng ka khamshai nama ka ong the law of the spirit ka ain lene ka jing trekam ka jong umen sim jong play ba Jisu lapa ubalawan hakasi Pentecost nama kaji thmu ko ba kongsan e jong mun sim khoi sami thoi pi sithiu yanes ko nom khasau nom khandri u thoda ba sai bai kata kaji thmu ko ba kongsan e ka kam jong mun sim khoi ka long ban pen kan do ya ki brio shapang ka pop ka hok ba kaji bishar khanang ba yalam ki sha kaji pen em ki wei ki dei pat ki baret ndai kaji thmu ko ba kongsan e ka dei nam ta kaji pen em ya ka mun sim te kane ka ain jong mun sim kane the law of the spirit ka khot ka ar rom pra ar ka ong kane ka law of spirit kane ka bor kane ka jing tre kam jong mun sim jong blai ka pen lait yanga na ka hukum jong ka pop from the law of sin sai ko sai ka sngi dai ka jing wan jong Jisu wala pendep ka jing phalo jong ka ding phna la pen mi ka snam ka jong ba kan penyadai ba ka an jong pen em ka boleh la tmu ba klem ka jing pen mi snam amdan ka jing ma pi ki pop la pendep ya kata
Baru upaya yo mensim jeng bau yo ban tray kan ka jing tray. Pulih ke kot ke batoi ba joy, the ministry of the spirit. Ka jing tray mensim bakoi. Pin yo i hadu kan no ka jing itenat, hadu kan no ka jing shy, ka jing batai bat ka theology ka ba pakar ngala mendong. Ka ba joy la tho hatu ke kot. The law of the spirit. Kapelai yang na katakan law of sin. Bandang yo sebun kepor ban yo ban batai bahai kata. Kan ai pi kanuksa, kan kanuksa kamlong ka biang nama kalong physical. Hendengin yo ke jumot. Ngam yo kanuksa kaban syai kedar ban batai kene jing tre kene art lagi law, the law of spirit and the law of sin. Bat kena jing pelai, dah kabang ingat hau Jisu. Dengan IP kena nuksa kabang perkara ini singi. Let's say kena yarap ingi bang soto. Pihak kena percaya kabang ingi physical world ngekren. Kena percaya kabang ingi kena planet ke jongi. Kadang kawai ka law, kabang ingi subject kata ka law. Kabang kata ka law ka pendem ngon ingi barok kau ingi melak balik ruem. Bakata kena law of gravity. Menjori kata. Pila ban syong ne nama badun ka law of gravity lem kumta pila sit stage sat ngila ban yai nama badun ka law of gravity ka yarap ngi bandan ka friction khnang bangin nam betoi bangin nam longkum balloon ka law of gravity ka ta ngi kene ka kot dadang pelai kan akti junga ka hap nama badun ka law of gravity ka ta ka law ngim yo i ka hende ka trekam kumno ban light na ka law of gravity na ka bor ka batan ngi ka bat ngi ha ka planet ke jongi Nyala ban light naka, tang ladang isong hau rocket bagi siat, syate isya space, hadu ban poi hata ladakannya kadang pertai, hadu ban poi hakata ka jing-jingai, kabakato kan kilometer, kabakannya ka bor kabatan kamla syabantan, nyala subject hakawe pat ka law, batang nyala am kod ka law of space, law of weightlessness, hakabakannya ka bor kamla syabantan ni. Tapi don atau lagi ni law of gravity bakannya ka law of space. Banlai nang neng habale da rocket. Te hakan ka percaya ka bagan jaman sim ka don ka law of sin. Ka ba compare ka sido ka long kumno compare ka no ka jaka maria khai ngi hane percaya no bro. Kana ula sha dem ngon hakan ka law of sin. Namar ba ka sin ka pop ka larung ha percaya ha ka per eden. Baru bro percaya. La sha along subject to this law of sin. Nah takadaw don jujing ong bang long kinong pop amde bingi le pop hendeng long kinong pop namar lakhai ngi hande ka perthai namar bakalon ka pop hande ka perthai te ublai usngo thu ba shi sen ba ka pop kala ru hande ka perthai dan shu da ka we par kalat ubriu umla ban light na ka law ka batray ka law of sin lemda uyarap ban pelai yo ubriu ha old testament ai ka anjong jing kenya Kenang bagi beliau kita suatu bakat banang lek ini hukum kata nang fail, kata nang fail. Kata hari argumen jom apostol Paul hagi nongrom. Persang ban lek yang hukum kata pinsem ba pimla ban lek kita pen. The law is meant to be broken, mo dan kajing ong. Dan nata kada beliau tahu kalat ba on one dalade ban yap halo jong kading pena. Tidak kajing wan jong Jisu. Anda boleh lihat nak percaya upah yo mensim, bakata ka ain ka batmai, kata ka law ka batmai, ka ain ka jong mensim makoi, ka batrei ka donot ka ba namara dau Jisu ku mubreu ulang limited mo tu time and space, ula abadon tang Jerusalem, ula abadon Shillong haju kapor, henrai mensim makoi udah ka percaya barak away, mano kiba ngay yo Jisu kata ka ain ka terekam, baru mensim makoi usan syap ka donot ka jong kata ka ain ka terekam. Kalong kumba ngi light ya gravity da ka bangi light space ngi light na ka bor jong ka pop ta ka law of sin da ka bangi don ka connection da ka jingai how Jisu ba mensim ku utrai ka kam jong te ka khot ka bakan reu ko ong to kan dengan da pule mo ki rom ko nong ba prat khot bakan reu sap ha kan ka khot pide ban kan mau pra ngai to ka khot way are ter dengan urut khot bakan reu sap ong kumne rom ko nong ba prat khot bakan reu uta mensim bakoi uta mensim hi ken
uya plasai bat kamen sim jonga umen sim ubala shanshap haka do not jongi habangi pediang yau jisu ubadon hapo jongi nado Pentecost ya ka perthela dap do men sim jong blai kata ka lo seperti katrekam bar katrekam hau tau ba ai jaka ta sungai jisu tau lawan simple uta umen sim hi ken uya plasai bat kamen sim jonga kamut ke personality juga kamut ketu mensim boleh persat bangala ban kata ketu consciousness ke bangala sotu badon blay kata mensim ke badon hanga unau mensim ban hanga dang pediang yo jisu la bendeu hindu la deu muslim la bendeu atheist no sin bolu ge jisu mensim ku uban ban shong ha kadon ke jeng baru tahu mensim uya selok bat ka mensim jong tau brio tahu mensim plasai bat ka mensim jonga bak mensim jongi bangi long ki khonu blai kadang kata kajinya selok hapo jongi kaba ai kata assurance I am a child of God ba ya kan dengi ruai ka theology jong ka balang ka jong blai ka ruai ka taru ngalong khun jong blai ka ruai ka bachis pa san pulai pinem ka connection pinem ka jing internet habangi pulai ka tin ka jong blai ba habang yo i ka jing shisha ka ba blai thumun na ka menta jongi tem ta ka jing kali kalong uta mensim jong blai ban hapo jong pi plasai ne ba pide kun jong blai pide ka kun jong blai sampai tu pik ega basai dia ka bang yo singau jing plaju blai ka bang yo singau bangi bang yo singau hala ka jong jing syab pin pediang yo jisu syab pin ai til de hau jisu syab men semu khu nu wan hapo jong pi pin singau be ka tu ka jing singau guilty pin singau be tu kata ka mesim jong pi ka penrem ye pi kadang kata ka jing penrem ye pi ka jing penrem rendah apa pula pediang yo jisu napa setu la ma pi pop jong pi kan ka jing hon ka jing sok ha ka mensim ngasai singap ka jing pla jong ki hindu jing pla jong ki jew jing pla jong ki muslim jing pla jong ki atheist ki bam ngai blai kumno ba ki poisha jing ki jing ngai hau jisu kada kolong ba sunat pin syam pun sin ba ki keren ni kata ka experience ke ba na syapo ka ba tray ka ban kendu ki ba ban rai ka jing sok ha ka mensim jong ki Bakim ship ting shu ki jing yap. Kim ship ting shu ki ki bor ki ba yele ha ka jim ki jong ki. Nama belai kadang kita jing sus scam ba ngalong kun jong belai. Te kita ke de ki hikai ngai ba kita ke de ki hikai. Ki ba sisnem Paul baru Barnabas lam ki rang ba ki pun hapo Antioch ki pen ngam ya ki para pengai. Lakut ke pornya. Lakut ni. Te jenjar ban adjust kini kipor YouTube kipor jingseng ke bangi julong te ta kipor jinga kalakut bangun kentang apa 1 minit adon sa kawai kipor ban keren bakata ka bakhado ke bang kwa ban ong ne kalong ba kat khot ke bar phon rio ba lakot Kristan nengkong ya kisenran ha Antioch lakot Kristan nongkong yaki ha Antioch. Teka por jinga kalakut nganam yo asban kren ni kanele se ha ko por ngan kren ni ka kum kowe ka jing kren ka ba pura. Dengan purkot no ta yang sa kren sepang ka jing khot Kristan ni ki sinran nongkong ha Antioch ha ka we pat ka por. Te pra mangai nyamla ban shu kren tang dep nane ginam la ya ban pensyai bahai pila dang imyo ke por ke babiang kamtam bang kren gini benta ki ba tai ka yap ke em te ngapen kod hang tu nganam kren shu to benta ka ba ke jing khot Kristan ya ki senran nangkong apo Antioch te ke bang kwa mken han ke por ka long kum ne gai dan apa yang pi ke badang samla dan apa yang pi le se pi osngeu nangkong ki jing kren ki bukum kita ba itu khana kumno ka balang ka jongi. Jadi saya kat bangun keren yang ini benta, saya kadon ke pidon ki question, pidon ki jingkeli, hak jimut jipur kat bakal donur ke jongpi. Saya pidon ke jipur kat, ada kalau kumta peleng mo, ngakwa ban sutu bahai kene, namar kene kakta ya kajim, kakta ya yap kim, kakta ya bom jukut. Kamta menai keren sepang, kata kaba thok kerteng habeneng, sepang kata kaba utrai upenyaso, ya kita kiba like im. Tekan nekam dek jing sengalap, kapor jingar kolakut, nganam khot ya pi ban wan sekmat, ngin dan por ban duan ta jing pi, hakan nek jing seng namar lapan baik kumta, tengkwa ban ong tang kumne,
ngakwa banyo I syura tang keti jong pi ladan mano-mano na pedeng jong pi kibadang kwa syusyu ya kajing pensyai kini kibenta by pastor in charge ngi in yo banyo kendu bat pi hakana ono kopor kebabiang dan mano-mano na pedeng jong pi lam di kun samlam di kibarang baru kiba kata kena bentang akwa ban yo jing syai syusyu lese kadon kajing kren hakanun jong pi lene kadon kajing penrem hakanun ke jong pi lene kala bandon kajing ngeu ngam so tikena tibla thon em keten jung habneng ngayo ban ken lang khadiat kena benta dan meno kiba seudon kam syusyu by pastor in yo ban pensyai syusyu pi pen itang de ti jong pi ba bangin soto dan meno tong I ka to ni rara syu jong bai tam I bagi dan sidang gidan to sidin gidan to kibalarang ba gidan kibarang samlar gidan tengi soto bakane kene ka subject ka kata syai ka mensim pakalamun kam hadu kata bagi angu yo bleng don pastor ibala senior ba iba bala tre slam ka kam ko jong blay in sa ai ka jing pentip la mende shibet le ne ko ka por hakano por menjo mi kendu bat pi ki balara ti ki jong pi bat ki bamra ti ro anda pi asing ko jing penbena in sa yo ya ka ban yaslok kam ba syu ka ne ka benta te to blen yo mi ku lang ba kena kalat ke bang yo ban kren bat wanam do jing kan ben pi ke badang don ke jing keli pastor yo menyerap nak mta jong pi pakata de kam jong pastor mo bang yo ya ban kedau shau trai kenang bang yo ban poi sebenang ten dua lang ne ko por bang pan bon oblei ban yerap yangi ba mengi ke balaya haka jing em ke ba bot ke ba syakri oblei bang nang hammer syakri o compare ki chaos compare ke jing kulmar hari ura ke la ban dia kembang lagi abroad sebentar kini arpodlik century hendrai ngingin namki nama boleh nama bang yang hanong rim jong aktin ke jong boleh tuan tuan ablay te kan rani aingo ye meh kan ka step bang layo ye ka ban syakri me layo ye ban pasat ye ban kren ye kan ka kubon ka aktin ke jong dak bang ipe ke jinjia ke bala jia ne ki por mendai ko terapi je ha bang I ka tin trekam ha ka balang ha ka ba kumno ye ke bala yo lajim melayo ye ka ban ya lamiki melayo ye ban penyaso ki ban me bar bala yo ban tho ke kerteng ke jong ki ha benang ye rap ngi atra bangin em bangin ya man ka si ka em jingi dak di scam bangin ngi khon ke jong me ke bam lapen em atra banam tajongi kini prabangai kijungi ban kam syu ban yo kajing sutu ngi duai trai ya ban yo ya ban pli galat yo ban pendan kam yo syakri jeme yo ban ai person charging yo ban ai kaji kai ke badai biang kenang bangin yo ban sutu kenang yo ban san ban ya syprang ha kaji dai bagai jingai bagi Pakistan ke shisha trai ke makwa yang bangin long ha ka tang uji sungi pan kene baro amen tablon ker khun ta puram ju amen ngai ngo yo play ha ka step la kren yang I lama kektin ke jong blay nak benta jong I wei pe wei ke po tungin tip ya ke jing thu ke jong blay ha ke jingem ke jong I bat bangi nang ban le ya ke mon ke jong blay bat bangi lang la ban pen sob hayu tingin pen wai no ke jing syakri jong I ke po de bangi wai ke jing wai ke ban rius pa san pulai ke badai syapang ke jing kren ke bong bla tho ne em ke teng jong I ha beneng kerteng jong pila thon em habneng haka kitab ka jingem junom hi kan yai sa pateng lem baru blay kan yai em hakat khot ke balai ka ben kalain ke ba ar bat ke lain ke haka ba khatu artat ke ba ar bat ke bala sa ke balai bat ke ba sa kong kumni leminot haddu banayo ban tho ka kerteng basa pateng tungin leminot kum ki khon ke jong blay hadu bangin yo ban tho ke teng jongi ha ka kitab jong ka jingem ka jingruai ke ban rus pasan pulai hadin ke ning sabat khot iba sambo nyuta in yo ban tuai na ka ban ta ka jing aingu ke bangila no ban blain yo ban kerku bat kum juru ban tuai ke jing kerku ban wai ha ka ke por hadin bala wai hadin ba ke jingruai na su ban khot iba sambo Kerteng jong pila thone em habneng aka kitab ka jing in junom hi kan yai sa pateng lembat ublekan yai in la thone
Islam bom juya Madu blay bansa Jingken mau pateng Akari jingi badam Ibangit basya Kriyut rai baro Paay di medban mensin Pilatip kaker Engjong pilato Aka kitab ka chingin Lato ni em hapne Akisla om juya Madu blay bansa Jingken mau pateng Akari jingit badan Pinongkit kubot Usim neng baro Malapa nutray labneng Let me not haru Bandayo banto Nakerteng basa pateng Lato ni em hapneng Akisla bom juya Madu blay bansa Jingken mau pateng Akari jingi badan Wachuk mentala Wapiyo kabot Alor giksut ban pendek Tam tuk menha Mapitip nato Kakerteng jompi hapne Lato ni em hapne Akisla bom juya Madu blay bansa Jingken mau pateng Akari jinggi badan Yaro yutraya Ngalato hangta Akita ukur langrot Aburom nganpau Wadunong siuspa Lembat kiriukut rengka Lato ni em hapne Akisla bom juya Madu blay bansa Jingken mau pateng Akari jingi badan Tungin tuai. Try babhavat bi sneng yadap na kajing sngongu ko bakraw ay ame ko kanrat babha. Bamelawan ban kerkuyingi hakan ka step a try. Melapala ingi banwan hakayeng ka bakantang ka jongme ban ye shong ki kajat ki jumai shipor ban yo ay ka jislok ka bakodor. Ni aingo emem taki ki baro kali aban pendap na ka step. Ban aingo ay merum taka kubor ka bakodor mau shakri jome. Kabalong kajing hikai ka bakodor hadu kata-kata na ka benta jongi. Yarab ingi a try bingi laban pediang ye kani. Ban pendai kajing im jongi ka baman lakasngi. Bangin pediang ye me try. Ban long ki bala tikan habak la tho ye ka kerteng jongi habaneng. Ni aingo eme malakar khuyengi ru a try ki met bat ki men same ki jongi.
ban lama madakan ka step yon ban ai kini ki jing ai ki jing kan show no mantaka jing penyar ke gospel jing penyar chaprang ke jing lab ke gospel bari ke hima ke jong me try kul kui kini pen kan tang kini ka kam ke jong me ke nang roi ker hai bat on yo ban panan buram ke kerteng ke khu ke jong me la jing nang niru a try bat ki jing kul kui ki jong me bat to ai ru ba ke jing ai ke bat dab yang ke jong try bo nong panim jing Jesus Christ ke jing it ba ke jong blue pa ke na bam ju kod lem ba ke jing slok ba tiang ke pa pentengen ke pen chai bor ke ba bor jong mun sim khu kini lahi we kin chong sarang kat ban ngi bat ki bangai thang ni ba kleng sat la ka pathai menta bat hala ka taru amen